Khublei paralok ïa phi nyngkong, na man ki lad, man la ki shnong, la phi dang trei ne dang bam ja, to sngap shiphang poetry jong nga. Nga don ei ei ban ong ïa phi, tang lyngba i ne i poetry. Shaphang jingjia kiba i ma, nga ong ki dei kiba phylla. Sngewbha ban sngap haduh ba kut, namar nga don ïa ki jingmut ban ong balei kumne ka jia, aïu don sha lyndet jong ka. Jan kut u 2021, ka ju jia sha ki ri nongwei. Bri Hynñiewtrep teng teng ki por, rong lieh ba tap tang da ki ïor. 22 tarik u December, thaiñ Lum Shillong la lieh hi phar. Ka ïaid thut nong ïathoh lynga, hato ka dei muka babha. 14 tarik u bnai Ïaïong, la khie kynsan sa ka eriong, kloi kloi ki ïing na jaka shong, ban wad ban ïoh la tin la jong. Kajuh ka por don lang hangta, u phria ba heh bad ba i ma. Bun ki briew hangta ki pyrta, ani la pei ka ïing jong nga. Eriong bad phria ki trei bor bah, mynsiem kordor ruh ki la rah, sangsot balei kumne ïa nga, A Blei tang phi ba tip kham bha. Tang mar ïa poi u bnai ba san, ther sa lap bah shlei um kynsan, ka rung wat hapoh ïing ki briew, jingthaw ba im la her syrngiew. Driver kali ha jingsyrtok, namar la twa sa ki surok, arsien ka jia, hune u bnai, Bri Hynñiewtrep la jot rathai. Meghalaya bun ki Khristan, out of 100, 75. Aïu ngi leh ha ka jingim, pyrkhat u lok ban lait jingtim. Jingsniew ba bun la nang jyllei, dei mo ban ong ka mon U Blei. Nusip babha jong nga jong phi, la thaw pynlong da kam jong ngi. Khublei shibun ïa phi nga ong, sa like bad share lada sngewlong. Para Khasi to subscribe ruh, sap barit nga phin tip shuh shuh.